Pai lai tak siam sai promise bung ai ba me pai. Ta memut ban ong ba bero arngut ki bahai maya. Laya pide. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi bas nyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka 10 district level exhibition cum convergence fair belapen long da ke DCIC ringkat gajunga trelang bar kitran sarkar ke badan hapo upurusam joka Southwest Khasi Hills kala kring kipat ba na kelengkishnang gajing penlong ke nege exhibition kolong kum shbentaban kintiu yagi tiar ke balashna hi de kitrashnang hapo ka jela Meghalaya kum ki giant sam kishang kikria kawan kengap pat kiwe Kinik exhibition ke Baarsngi Layashim Bentaru na kiwi district Narilum Garo bat Narilum Jaintia. Ya kinik exhibition la pelipat ba do MLA ke Mawkarwat constituency uba Renik Tan Ling Dok Tongkhar ublalong kumukangsan ringkat ke jinan langu MLA Keranikor constituency uba Pius Marwin kumusembut kongsan u deputy commissioner ke district uba Bi Maulong bat kiwi. Wan hang ni ka exhibition em ba pen long daga DCIC jang ka Mawkarwat em dari kila kot ini manwan sini saya ngawan ngepat ro ipat ba em ban ngabai rap atah era bantit lang mo lang bukan kiu atau bukan pau ru kasap ke jumpi to khle sibun ba ka to mai penila bani thuk khndiat ke na ka ekisnong jawai wasentia te ka grup ke jumpi ba pi ai kertang ya kane ka grup ke jumpi ba pi snai kini kidon atau pidon la ka asosian ne tang Siman. Piklam lagi training saya. Kam ke bangasot nat dan kam training. Lakan rosnem pila trek ne kam. Karena nadu lockdown. Tapi ju penya saya gini kimar jeng fi. Sabar jela penya. Umdai tang hapo jela la jong sabaru ke yawat kini ki tiar fi. Ini kedai papuan di rumah. Umdai ke bahan kamar ya. Papuan di rumah kenapa kan indon kibre banyak yang nem kiban long juga lagi. Ngabot hari ini ki susah. Mabasya tayo buat. Susah. Ngabring ko conference pang lain tali kisi tadi collaboration cooperation but convergence hakato bangi along program how arjar pasang perkhat ong nyimla banya trai maroi ban kiu ka district ban kiu ki noksong snong jang district ha trai lang ti balik mi ka jingkran ru namar ba hateng man ka por ginen meeting but ki banks kamtang ginen gini ki district level bankers committee state level bankers committee isi ong ba teng ba ki kam jong baide ba ki bank bilang duna ka jingkiu hakan ke district jungi man ginen meeting kamtam dari la penya chief secretary national long ki ong ba ta CD ratio ka duna kita ki PMJJBY PMSBY ki duna te balik district jungi ka kam da ya ba dengan da kali o LDM ku ong bangisi dan gini financial literacy campaign barobor dring anda snap thok bahag tek financial literacy campaign isu long petang hiwi hall ya kenduk atau keningut kibria tek isu pendap klik tadi kena school isu long tengah jia keren jing di syang ya prana tengok kumno lah dengi pelong ke program kum kan ni nginya ngate penlong program kan ni ke jinglut ke jur ha tinggal dari snok tilang di depan man per ke jinglut kan kamduna kamu ngilak banya kersan lang iwe teng si dan kijing jeko kum ha PMGP gini ki program bani jongka industries ba teng ki amba ka bank kadon kata jing lan ka bank ka branch industries ki branch ka bank yong ladi gidan hang ne ha kaju ko por ki counter ki bank ru gidan counter jong DCIC ru gidan kini nu jing ki pa ba ki la ban le ki kendo na ko ka mech ha kaju ka plau hi la banya pendek ita ki brokai ni jute berubah teng ki brio ki kam artatien ban man simram lon ki so magadi ki basniu te mengilang convergence manhakato ngi ong ba nagi self help group baju beli man simram matang para mangkiru la su thu ban penyai kamno kiram
yang in ailat iki self help group bikin trek rengkat bagi bagi lap pensong tho iki brio ba benci meram kam degi bas niu dan ki teng tem phimla kot bor la di phimla ban la kot bor tani kan hon jong phi let's see pihak benci negara man punya iki kam ki jam jong phi nang ta kini ki social security scheme be de kam insurance ba teng teng isu ban la ingin kan cho pisa la dang isu pulut ngalong isu pulut ka pisa ngi tap support ka bank na insurance company ndai pe sim nuk sa ko mi ka kali la de tap insurance man ka snam ha ka kali jong phi de jab ka no ka accident ka no ka jinga tara le phi liat chon chon kum teng kho ino na ka to ka insurance pe ban cover kum juru ka jingim ka jungi ka life insurance ti nat ka daw ngi ong ba ki line department ki banks ki financial institutes ki self help group ni trai lang banya dan rengkat hang ni banya trai ka ni kam lengba kenika program ka ba PP pelong ngai iba makir kidon na pokon no kete no pokon konsumsi ki jongar kibun ki bayawan ha kene ka por ngai iba ki lesi kidon ki stol ki joki kidon ki tiar kitar ka ba ki penmi tingit skam ba kene ka program ka ba pi pelong kalong ka jing mentoy ka ba kraw ya ki society ya ki SSG lane ya ki ki rusiman ki ba penmi ya ki tiar kitar kiba hakibun pak kirkom lang ni pai ni pek keleng hang ni mo kidon la ka jong kitiar dalam ba ka nika sngi ka pi pelong kan ra ya ka khobor na kam ta ka jong ki bat kan ai man sim shushu na kam ta ka jong ki ban nang kiu shakmat ban nang ya shakmat tamar ka nika lat ka wei ka long ka jing mentoy na kam ta ki long yeng ki long sam ka ba ar ka long ba ka jing mentoy ban yo ban ndai tang ik ni society ni SSG dari benyo ya kecing mentoy ben aikam aijam hapo ki snong ki thau kabalai kalong kacing sosarong kom ka district ka jungi ba ki briu ki jungi ki yo men penmi ya kini kitiar kitar kabadai hi napo ki jaka ka jungi ka bon napo ka district ka jungi napo ki snong ki thau ka jungi hoit ak to kusni kum bala ong iba war mene ngadon kecing atatian reis na so benut mo kwa sya ben don lang ben sakhi ben ai men sim ya kene ka program mentakasngi men step nila pendap ya kuai ka program joko workshop terusim te kadon ni kajing ya serim bat kene ka program mar ha ka bangi don te po ka program men step abd ba ka terusim ru ngidon kajing keren bat ki homestay ngidon bridging keren ajing kodor ya ki jaka kabitenat ya kitiar kitar ka ba ngingidon kantam kitiar kitar ka ba PP penmi lagi kini kitiar kitar ki jong phi kumangi keren mene ba ki briu ki banabar ki nyo menwan hak jaka ka jongi kalong ba phinam pen le no pinya ya kini kitiar ka ba PP penmi ni so kamen ba hak ni ka por mo kumbal ong ba war mene ka district ka jongi ka don hak jik penmi jong handicraft ka honi bat ka homestay ndrei ngasukan mau liak ba koi ka jingbam ro na ka district ka balapaw ba ba kata ka jingbam ro yong kwa abit na ka district ka bal kalong ka ba compare ka to ka jingbam pusau bangi ong po morong lang mo ka ba na po morong lang ke bangi yo na po morong lang ka ba jaka ba penmi nikong ini pusau kalong kambang bat compare kata ka ya jingpau jong ka district ke jungi TKA ka ba ko aban ai man sim hak ni kapor khamtam na kalian ka DGIC District Commerce Industries Center ka ba pidon sya ta kaman sim ban kentiu ban yarap ya ke briu jungi hapo ka district ke jungi lengba ka jing pelong ka jong phi kum ya kini program ka ai man sim na kam ta ka jong kiru ndai ta ka jing ai man sim bat pen yo pen iya kata ka sap ka talent ka ba ki kidon ka wei ka ba kwa ban pasat jingmut hang ni ha ka ne ka jing kenduk jongi ka badai ban ai man sim ban penroi ya ka ne ka kam snaji sna ka kam penmi ban snaji sna ha ka dong ka than jongi ban kum joro ban pen keu ya ka yo ka kot ha ka ne ka dong ka than kabakan top ikini ki homestay bar kiwe kam tam ye phi ki badan banta ban penmi kabaran kam hado kata-kata ban perkhat kata ka we ka ketin ka bakwa ban bu api ka ketin parang kaba ki ong ka cost of production kador jong ka jing penmi hoi pile persang
banyak penmik ya kijing penmik ki ba bon jat wei usnai ka shang wei usnai ka kho wei usnai ka kriya ki wei pisna yo sansar bansar ka wei ka bin kamun perkhat kani kata bat ngada khot ru hang ne kijing trilang mana keleng ka department ngin ai kijing kershan ban ai ki idea ki bui kumno ba kini ki try ki berujungi ki ba persang ban snaji sna kinla ban kot lane ban ot dia kata ka cost of production ban kam pendunai kata ka cost of production kata ka dor jong kaji penmik namara ba penmik eke kadon me kata ka dor jong kata kaji penmik kat no ka song dor bat dei gane ka ba pin hap ban compete ha ka market ha ka yo ka hat ba kini ki tiar jong phi lakin ya yo ni kinom ya yo hoi la pi ong ban shudi khendiat khensoi kala ban ya don ban no shu thit la thit da ka bas ngo ek te henrei ban le in a big scale haka scale ka ba kham he ka dei ban don ba kata ka jing penme jong phi ka dei ban kham duna ban ka jing lut jong kiwe ban dei tang ta ka ba phila ban compete haka yo haka market haka ba ki tiar ka ba phi penme ki jong phi kin kham tat ban ka jong kiwe kene ka problem ko baro ki industries ki face ban kata ka dei ka cost of production ki don bon ki jaj kumno ban wat ya kilat kilenti ban penduna ya kata ka cost of production ya kata ka dor jong kaji penme barang is khamar ngila balik kumta ikwa ban I bisin ka sngi proudly ngila ban ong bana ka southwest ka sir jong ngi penme ya uta ubala ban ya compete ka market ngasko tenat ban I ya kaji penme jong iba wen nang tai na kansi ha ka ba ila long successful ila job ya kame khale ai baro kawai ha ka ba manta ba di bon bitor dei bitor jong ba wen rupa nang tai na kansi ni kwa ban I bakindang don biang ki karkana ki ban me akana kadong thanjong ni ki ban long kecing sorong ha ka bangila ban kop ba ubayat yo udei umar jongi uba pen me na kadong thanjong ni Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है, ऑटोमेटिक गियरबॉक्स, वेंटिलेटेड सीट्स, सनरूफ. क्यों ना हो, फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है. Let's go guys, party time.